Shubor nakaslem jong udongsan hima. UCEM ka KHADC ba penyat sing CM ulai thu bagi don hapo hajar teli kidukan jong kibar jela kibang don hayaudu henrei kidang bun kibam don laisen khayi habaya keren kinong thok khubor hadin belawai ka jingelang sam khusnam ka khasi students union soyong circle ya ki samna puli ba penyat ulong banamar ba ka council kaduna nong trei de na kani ka daw bun kidukan bar jela ki yo lemon Ulang badai na kani kada bau hiar hi shagi jaka khayi bannet pet bnya iki dukan barjela pas ngothu ya karukam pentreka. Nakalyang jonga kum CM jongka KHDC te ngashu kwa ban penpau kajing sokya habai de kajing long jingman khamtam haka khayi ka pateng hakani ka bigajungi hadien ba pilai I lakatu kat nipor masin shimti ya kani ka kam hang tai po district council kum ke executive committee bathmai ngila persyang ban wanra ke jingkela kamtam habai day bat kajing perking ya ki trading license bat ki weki benta bakat kum ka an bala aibor hangi ling baka trading by non tribal regulation act ba kinu ki barjela ki bamde ki khasi lada ki hab ban wan ban khayi shakani kari ka jungi kinamla ban shu wan ban khayi kat bamon klem dadan ki kot ki sla ki babet ki babiang nadu nasional hadu hadis council te kani ngi I ka jingsham ka jungi nadu na themri boy khana para area bani hat shadu shamajai ichamati ngi rung hasilong ru halaim khra nangta hapo yodu kabala arsien kabangila pha ban lej ban inspect te nakalyang jungi kum ka executive committee kwa ban penpau ba watla dangi dunai ka manpower leni kata ka bor trikam gejungi ki staff gejungi habai dei baka enforcement kumbalong haka trade enforcement ngi dantang kumba nyop hungut te bat nyop hungut ngi hab ban pej ya santali ki district nadu Kariboy district ka East Khasi Hills district ka West Khasi Hills district nangta ka Eastern West bat ka South West te takadaw mla hi ba man kapor ngin late ban tokit lani ban late inspection henrei ngim shong thaj pat te dangshen ru pilai I kala don ka jing late khanra byang hayodo ya ka ba ngila yo ka jing ujor na ka liang ki kenhun jong ki longkeme lani ki seng kenthei jong ki khun nyotrap ki balawan kendu ingi bat kajing sukhya kajung ki namar bakiru ki dan hi hayo ki babun ki di kinong khayi ki ba kilai I kajing jelei jong kini ki breu bana ba ban wan khayi alai lot apo yodo lani hakini ki benta jong ka sorshilong ti ki wan ban karpat bat nakalyang jongaru nakalyang jungi ngila shimkhya bat hatu kasngi bakile chapo yodo let's say ka don kajing bakala kajing yakut ya kapor bat khamtam ru hapo yodo ki don kini ki longkeme na kaniga kenhun ki la poi hakiwe pat ki basa ki jongi ki enforcement ki sedang na kiwe ki basa te ka don kata kajing ya pher hangta ya ka jing e penbet te ndri kala mi pat katu kat ni ki media report ba don ki ba penpau bala jar ngai don ki ba ong ba kimya don kini kinong ujor henrei ngashwa ban pensyai ba hadin bang lai kendu biang menin bat ki lai keren sani bat ngaso ban ong ban nakalyang jungi ba nginang yai trei lang bat kini ki kenhon ru namar ngai isha ka jinglong sensia ka jinglong shimkhya ka jungki ka jinglong responsible ka jungki namanta ban weng ye kani ka jing e abide kam khayi namar kila ye kendu jing e sha namar ba ki hab kum ki long kume ki hab ban pe ya ka yeng ka sem ki hab ban pe ya ka jingbet jingpiang ki khun ki ti ka pule ka puthi te kam dei ka basuk le se ba kini I markhmat ba ki we pa ki jai ban rio kun chuan khayi kat bamon te nakalyang jungi ngaso ban penpau ni kapor bandang aimen sim mi kani kun hon ba mdei bandu ban sim ba kimi kitu ki media ki ban long negative henrei yang shakmat mi shakmat bat yang be halor ka nongrim ka ba pidon ya ka ba phi ya tenrong lang ya kata ka ya ka lingkor ka bakhya ka bangikit namta ka je benri ko jungi te nga khot yaki shakmat badadon kan o kanu nang ni shakmat ru ngin ya trei lang
te ngaso ban acknowledge lene ban ai khublei kerpang ya ka jing long balak loi jong ki ban mi shikmat namar la jenjar menta hajat beriu jongi ki beriu basmo khia ban ya mi shikmat bunsien kila shya kren tang hayeng bunsien kila shya kren tang hidukan sha bunsien kila shya kren tang ha yo hahat henry ban mi shikmat ban ya trailang la duna tengah so ban ong bandang ai mensim na kaliang jonga kum CM bat ka executive committee bat ka dis council libro kawai nam ta kum kini ki long kemi ki bami ban ya trailang bat ngi nam ta ka bit ka biang jong ka ri ba ka jat ben rio nam ta ka bit ka biang jong ka khai paten jong ki jat ben rio khasi ki jongi te namar bang ngakwa ban kham kloi ka kam teng lapan biang no naki ya ka shithi batmai ten rikim don pat da ka bala ki khamra sil tong ala ka ai namar baka ka bala don ka sil ka signature ka don ha ka file tem lelei tele si yo bakla na kaliang em jungiru ba ki klami i ya ka ka bala sil ditang ita kam don hi kano ka ba ban ong ba ka don ka jing le thurmol jing le bakla na kaliang juki kam don ka list re la don baru khaj la da ki phongut la pan ya ki kerteng baki jakasa bat ke phone number nak liang ke jungi ki namal ngindang dan kam hiru ba heki wewe jaka ken ya yo ban pentip langi ke baja teng kum ka council namal bangimla ban lipet man kasngi u uta uriu thamai let's say uba ude u nong khayi bawan barjala bawan khayi shani ubadang shuan menen mene nak liang council ka ngintip dan kini ki ba syong yo kini ki ba don ha tu kakam kitip unu bla don kam slam unu badang shuan ba unu ba dang shu yo kam let's say yo banwan khai dang shen ru te kalong ka ai ka jingerap ka nyangi la don kum kini ken hon ki ba pentip te na kaliang jungi ngi kloi benya trailang bat ki nang ni shikmat ru baro khai yaki number nganam don let's say haga jingya lenti jungi kat nuteli ki bangila khang let's say mentang nganam la ban ai tikena kat noteli tebat kat noteli ru kiba la apply ki bangi la ai halor kan nongrim bangi issue ki trade license dan ru ki bangi reject ru halor kan nongrim bangi kentai bomlong ban ai te ya kata singa la ban khot da ka we ka press conference lani haka khalai tarik ngin don ke executive committee meeting singa yo penbiang lo ba khot yo ban ai ya kita ki details so kan yarap ha na mangiru ni kwa hiban streamline ko baong no ka tinong way streamline ben penbet renti ya kom trekam ha barok ki department kumbalong menta ngila persyangkat bala da pi ong ka development ngila persyangkat bala benem don syu kini kita ki jing syak keno habede ka trade kenem don syu habede ki revenue khamtam ka bade forest ki bami kini ki jing syak keno habede ki toll gate balum pisabian kum kini ngimkwa ban mi syu nang ni shikmat takadau ngidang streamline but kidang bun ki kimat ki bangin nang ra akani ka executive committee la khalai tarik te khalai tarik ngin sayo pat ban pensngo ban pensyai bai nam ta jong pi baro hayudu kita kumbak no tli dukan bang desi kan dukan bang la bun re ka number let's say dunai kata arhajar runa baro hot bayo let translation ngamong bayo babun ru bamdan ru mun arhajar tang balik translation dei balet babun ubam dan ru dan ubam dan trading license udan hang tu te menta da ka jing khnra jungi nginang yo ken ya ka ban lum jing tip ya ka status kenika details kat no ka number ki badan kat no bam dan but yakini ngin sa shim action kat kum ki kendon jong ka ai habai dei pa kanika jing yo ka jong ka KHDC ban approve na ulat ka jela ya ka delimitation committee kadekat kum ka provision jong ka 6 schedule namar haka kredit bandrio 6 schedule la ailat bandon ka delimitation committee haba la idon kam ban penbait renti ya ka jinglong jingman ka jingbun pa si bamihap ka area ka shnong ka lenti ka lake kawan te halor kini kinong rim la ban don ya ka delimitation committee kuman shpun kan mau haus nam arja khat lai ru kala don teng ka delimitation committee bla menjur dau lat ka jela but hang ni pin sakan mau hau arja khat lai shwa ban long ka MDC election arja khat saw ka sa du nam kalai kro but ka sami ka umsning konstitusi kum kini phi jing pen bai te mentaru hakani delimitation kuman shu anu kusa ka maulai
dan kumbasan pusan hajar kinong tebut palat ya kata bat dangi nujor bat kalaban ke badan tangkat ar hajar nong tebut kelai jengai bat ondangi kum ka executive committee habang ngimang ya kanu no gajingerap ngimang be syaki local MDC renti mo ngi ong equal share ngi ai but ondala ai teng la isne kum yaki nong shnong molai kiju ka shnong molai ka babun brio kayo kumbayo uni baduna brio ka constituency baduna brio hakaroi kapar te bat hakawi ka liang ru ngaso ba ngidang dang kam heben penbai te kita kibaong ba kadai ka jing temu ban penjengai election kadai tang ka jing keren nama la jan election ka julong ikum ni pitrai ka babahar syak keno pilek keno no ka kam syak keno syak tan lang syak kata ka politik si syak tan lang syak ka jing temu ba kum ni kum tai ndai na kalyang jungi te ngisno ba la dan kam ka delimitation committee ban penbait renti yakini ki jinglong jiman jungi shnong thau but mentala da trekam lesa ka 125th constitutional amendment hapo parliament kan khasa hnriu tuli constituency manu ban le kata ka executive committee kam don bor ru em ban pen kha constituency ka executive committee kam don bor ban penbait yakini ki ki boundary jong ka constituency hakini ki santali ki district ka ditang ka delimitation committee ka ba kataru bla approve dau lat ka jelah Meghalaya Mene piong ba kamolai kebun beriu pingpia no kamolai ro ban penduduk no kawit mesti em ngamong ban penduduk koi constituency ban pihak molai Henry dangiyo constituency thmai te kamot kum kamolai le sila la ban dan arteli kai ya mentang nomor piong la san kan ya mentang ngin sapet kan kum no ban kani dika realignment lene ka penhab adjustment adjustment ka jungi akum no bangin penbait renti ikishnong le si kindon kishnong ban hab no akiwe constituency kindon kishnong ki barang ne hakatu kumtah kemudian no pin pendap ya kan kani namar ba la constitute ya ni ka delimitation committee but ulat ka jela la aibor hi haka ni ka delimitation committee ban pentrikam ya kan ni ka ban exercise ya kan ni ka proses jongka le si kat kum ka notice bangilai i te hapo December ngai iba jan barok ki constituency ka hearing kin sa pendap haun ni December hajing ijung lada kani ka delimitation committee kamla ban pendap jangan ni jing pendap jing ni constituency haswa jung election kandon kono possibility bak election kala ban postpone ne bala ban kanria ka por kata na kalyang jungi tengemla ban ong namar ba barai ke election rai ka government ka state government ya ka district council batu governor te kata tengen mla ban ong ban jingai ne long ne nama kum balong pat menta tengi barok khoi kem di singi lai pen kre haban ra shwa ha dorbar am shobat pas ni ka determination shwa ya haban ra dorbar dorbar ngi tengen ong kum no ngi kwa ban pen bet renti ban pen bahai ke ekaba la kan rum kan ram te kani kan bu jing mde yang ashimet mde UCM mde deputy CM mde ke isi mbu jing ikipat ba akitu constituency namar ba ya ka delimitation ru mde bale dangi kum CM na deputy CM Henry lale kat kum ka proposal kat kum ki petition ki bawan na kini kishnong ki joint action committee ki ba pher ki lawan bandawa ban penbet te halor kita kinong rem Henry banong banam penlong ne ban penlong ne nem penlong ru kata kanam dan jing du nong yangi Henry ka ba kan kin sa du nong hi ba mar chus ne man shwa piong pi la penbait ja ka jimbun bereu balik kalau ban ka hiar jing du na ki kasi nomor le ka ju ni ba kasi ka duna hala ba nomor ba nganam la ban keren si post na man shwa nomor ba ngaru ngampat dan hatu kapor let's say ka policy jong ka executive committee hatu kapor let's say ka delimitation committee hatu kapor khamtam ka delimitation committee ka ba ya ini proses let's say kim pat yo ya kalat ban pendap lut ya baru khoi ka we constituency kumbale akan ni ka tem jungi bamenta nama hakan ni ka tem jungi kile hearing ka delimitation committee bamenta kile hearing had baru apkundai tali constituency te ka kamlong dan nongrem kan baki yo ban snap ban snow ya ka jing penpaun naki nong